ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob ying jongpi MLA jong Maulai constituency ubah proses di Saukumi haga arfu arterik unai leber arajar arfu hadin ba yoi ka jingjor sabapalat ka jingdheng kali hasurok ba Maulai petrol pump ula khot yo officer in charge jong Maulai police station u inspector Prasanta Burman bala senran lang do sub inspector uba Shampang Rapsang banyak keren penbait kumno ban weng ya ka jingdheng kali haga ni ka surok. Kajing dheng kali ka bajor bha hasilin ter jong ka surok kalong na kadaw ba kani ka surok kadai ubot lom jong ka sor shlong ka ba penyeso ya ka Ribhoi district bat ya kiwei pat ki jilla jong ka than sa tailam mingi nakaliang jong uba proses ula ai jingmod ya ka tanat pulit ban penya no ya ki kali lingba ka surok shlong Maulai bypass ki ba wan na ka than Ribhoi khnang ban weng ya ka jing dheng kali ka bajor susu ula kintu ya ki pulit bakimdai satya ban island ya ki basaw lani ya ki taksi ban penyang slam ha ka surok khnang bakanam wanra ya ka jing dheng kali Let them continue. Only these things are Hagani kejuk kesni UMLA ula jurib ru yang kecaka satjan ya sing air maudat baki hadin baki nong satjan hagani kejaka kila ut halor ka jing bami jong ka kami sau beje nang tu ndre beje keladu ndre beje keladu no nang tu ndre beje patkan sami jam hadu la syam sek lalong ba sau beje saya tergaji ni su thu ba ban mon wen ni ke jing e man ta ha ni si ke jing dheng kali ke long ka e ama ke jing bon ki kali hapo jong ka jela jongi ka shlong jongi ba ke ni ke benta kham tam e jong ka Maulai hang ni amar ki kali ha ka singi da ki lak ki kali ki pas ya leng ba jong ka ne ka Maulai petrol pump tingli kali ki bon ki bawan na po jong benta jong ka Ribhoi ba jong Assam jong North East lapno jong India hi barok ba ki bon na stir ki wan ke her stir ki her te ka labo jinge ba na ka benta jong pai ba barok te la jimut ida ka leng jong ayu ni u ya u ni u ausi jong ka traffic
kaban ni kong siap ka long ba kini kali ban na bhai lakam no ko ban divert gidan kam ban divert no thina po jong ka ISBT thina ISBT ka don ka banta ka bala snak nang nakaliang pildi kan ka molai bypass ngi nang tung aku makin nakaliang jong kia jong osi jong ka traffic ban divert no nang tung benta nang tu wan tong dia dapat gahati bi khai kin divert nang tu banyak nang ba jong ka mokrom sing kin poi siapa ta samoro banang tu gila bandai saki ala ka jong kisnong kit hau la ka de menta ka long siapa no thamai la ka de menta long siapa ka badai sidi siapa pesbajar bat ki bi menta ka chona poi hang tu khanang boleh ka khanang kham duna ka traffic kan ka traffic bat ka benda ka baar ka la kar pari uru ka long ba kini ki bus saw makini ki bus saw ru ngile i ka long ba ngi don kam ki bus saw dengan jingkar pat jongai kini ki bus saw ru ka long ba kin corporate lang bat ke traffic long ba kin num yang slam ha ki point ki badon hang thia po jongka hang thia po jongka patropam maka jing slam jong kiru ka bo jinge ba hatu kata-kata dengan kuat nak liang jong kini ki bus saw ru ka long ba kin corporate lang dia juga por ke jingkar pa jong aru kolong nak benta jo ke local taxi ngidon ke local taxi ki bayang hak tu ka jen hak benta arli kilo gitu ki ar side ki local taxi yang tu benta tengah ku ar liang jo kiro bagi ni corporate lang bat ka mulai traffic bat kum jo kum nak liang jo pa parong ni corporate namar ka de ka benta ka jongi hi hap songo ya kana songo ya ka ya ki staff jong ka traffic wara preng jong ka jing theng kali ka bangila mat ha ni sngi mata nakaliang joki ki trestam la ka de molai i baga nakaliang jong ki traffic police ki trestam la ka de shlong ki trestam baro nga i ji trestam jong ki pat ka ban ka benda ka basahi nakaliang jong ki ka long bagi kwa ba lak mno maka da ka jingya jong kali bakan pensuk yu pai ba te baro ngi be bang baro ngi be ya ki kam ni sngi mata tong so komen ni sngi mata ka long bagi mandak liang jing pai ba ro ki corporate ha la khamdula ngam ju kami issue mata kini ki ba overtaking ani ki ba simpa se ki we namar ba khram kan biang lang masuk ben i mla ya ka stu jing pai ba kalau hak ni sing baro ngi corporate ya bot lai du lain we ka kanang beli bakan biang kan bet kan ni ka don kam ha mar ban we ngi ka ni mata kan ji theng kali la ka de jong mata jong ha po molai de ka shlong ba jelahi bro ka don kam mata kalau ni trilang ngini trilang da ka benta ka long bangila ban weng ya kan ni ka jing na bat ngila ban weng benta jo ka ding jeng kali to ka jingger pat jo nga padai wa khambut e mata ya ki samla jungi ki banyak kali ngila i ki samla jungi ni sngi mata kalau ngai ka bas ngosi ban ka sngi ka long ban ka sngi i ka jing accident kham tam e ka ni ki two wheeler ka jing pen hair stack menta jo ka ni ki banyak two wheeler hi ka long sma palat te ngila im ngila ki dan ki ba mensau ta kidan pada kham suksi ka long kidan ka khlat no te jing kerpat jo nga nak beta ki ni two wheeler ro tam nak le jiki do ka long baken yaj menta ka speed limit khanang ban nak le joki hi kan long safe dang beta ka jim joki par kum juru nak benta jong kem lang sa lang hi barak we te community da jing tres tam lang nak le jong ka traffic police ka pai ba community ba lakum no kan de jideng kali lak de point jong ka mulai bar kum ju orang dia po ne da baki ru ngali haru da baki man ka por ngi ru mata po kan jideng kali po da baki nomor kali bo ne po kamenta ju ni hukum tu ngai don jideng kali hang tu tinggal iru mata jideng kali mata wat hapo moro aru gas dang te malah kejakan maka jing boni kali ke jibon ni brio kalau sebab palat te ka ebron kam wana kali ngajungi ka long bangin tray we bangin corporate mata ya ka ya kiri traffic rule ke banda kali ngajong police ke badai ban pej ka traffic kila batai ngin follow strictly kadang bakan biang kapet